Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. Five commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kakur marsing mirsing haka khat pratari rumpang arajar pulai kala lumlang sisian sisnam ya borok ki parakur ki basang basa hakeleng kerilum khasi bat jentia haka jingelang blalong haka snong umdok hari boy district hakni jingelang lai don lang ki longkni ki bakenthop yo president utaman basan si marsing u secretary uba Thompson marsing u advisor uba defense marsing Dr. Everest Mersing ba pinsngan marsing ba pateng marsing kong Mira Jun Mersing bat kiwi kinoyalam jong kakur lembat kilong kemi kentup ru ki khon samla jong kakur kani kejinga kenduk lang kaba ju pelong sisian sisnam kalong banwan ra kejinga jan kejinga itu ithau sikur sieng namar bakakur marsing hi kade kakur kaban yar bat kaban roi parum pare apo kabriu nyautrap kawai hede ban skapa kum kejing long jungi kum ki breu na kane ka yingasam na kane ka do asnam jungi bat kum ki kristan Boswa khamat iya ka snam iya ka kurlejong ladang iduk ngi kerdu ladang ilong kumno ru kelat chua iya ki bana shabar dainam kata kada wala i jingai lupa na du ki por ki ba u arajar khanda khat khanda ne khama shwa shu balai nga kwa ban lum ban lang ban pun bet pun biang na ka banta kumla long hadu menta ka sngi ban pun khlan ban pun itu ithau ya ka kor ka chajungi kat shubang ngalej ladang ngalej shakuno ke jaka ha ka ri jong ka parthai ha ka jila Meghalaya baragane ka dong ka thain ri boy jungi bar ngangam juklat ya ka kur ka chaj ka dorbar kur mersing pelun kaplalong ha sunong dokha ha ka khat pratrik jong ne bunai February arjar arlai ngilai khot ban pelong ye kene ka dorbar kur nabaro kibadon hapo jong ka jelam Meghalaya barhaga juru kapor kimat ki bakangsan ki ba ngi akut agini kesngi ban ya keren gilong we ban perkhat ban bahaya karukom ha ka baya dei bat ka jing kamkur bat ki we pat ki para kur ki baya kam baya te kur bat ka kur mersing ka baar galong ban perkhat na ka banta ban paniateli ya ka jing ya long sikur pedeng ukni ukpa bat ka kur ha ka jur ka por kane ka dorbar pelun ka jongi ka jukhot bat ka ju perkhat ru ya ki briu ki bakham pau hapo ka kur ban ya perkhat na ka banta ka jing penya chaprang ha ka imlang ka salang na ka banta ka bahaga miat hapo ka kur nang ta ka ju airu ka kaidan karier na ka banta ki khun ki jongi ha ka bakila ban tip kumno ban sandur ha ka yo kam ka yo jam ha ka kam business nang ta ki wi pat ki kam makin long ki bayar kat kerdan bat ki wi pat nang ta susu ka kur pelun jongi ke ju penlong ha ba ka penlong ya ka kum ka ne ka jingelang ka ju perkhat ru na ka banta ki para kur ki para kepa ki ba don apa den ke jingpang ke sistem ka jule ki kam isnei na ka banta jongki warla amla baro ru hinre ke ju perkhat na ka banta jongki tu ki balamat ke jinjar ke jing syam lanot ha ke jing im ke jongki te kum ka dorbar kur ha ka kum ka ne ke por ngi ju perkhat bat ngi ju penmang ru ya ke jing akses na ka banta ki wei pat ki kam ki ba ya dei bat ka imlang salang na ka banta bakin ai usanyang uben he khamtam bakin pha ru ya ka jingtip ka batikna ha ka liang ka na ka liang jo ki longkur ki badon ha ki unit ki pher bangin yo ka jingtip bangila ban tre khampan bha na ka banta kalawai